ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kandidat SNEM hadin bubak lursai nyota bade dukot jong kaseng ki samla pule ka Khasi Students Union ulaklat no nak jing syak thombor hagi barjala ichamati ki nong khi barjala manta kilalej pantau yeu thumai hakaput ka bedang hap apok ka jingpej usordar molong yakani lalap dak jinglej ban khandra training license du Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba pniat sings im hagi jing sandran lang ba fantin lakadong ubade Executive Member ba pej yaktana taxation hakani ka jinglej ban khandra la sakhi ba sibun ba kidukan hakasnong ichamati kila khang khardep bal ayo jingtip ru baki ba bun kidukan kila khang dei hadin ka jingsya pniap ba lursai hakani ka jinglej ban khandra la lap bagi don sibun kidukan barjala ki bo ombyang setia ikot kisla kumta nakaliang UCM ulabtha iki enforcement bagin ai dak notice sabaro ki barjala baki dei ben penbyang yaki kot kisla habakile yakino gino ki kam khai pateng halor kate gi jing thayo thmai ki nong khai barjala la yo jing tip banakaliang jung sordar ka molong ru uklamle ai wat hadin ladon ka jing ujor nagi sang balang Mana boleh try? Try mana? Tidak, what mana? आप हंसे ना? तो मालिक का है? मालिक का इसका कौन नाम? क्या नाम है? यूनिवर्सिटी और आपका लेबर कितना जन है? चार और वो क्या है? वो खसिया ना वो दो हजों एक खसिया एक mana khasi khasi Jadi, ah? Kita ini, Krishna nama Allah. Allah. Tak silang kita ini. Tujuan. Mana pada ini perlu? Paling saya. Iya. Lebar license juga ni. Hah? Kहाँ से मिला? मालूम नहीं मालिक बनाए ना कहाँ है वो? तो मालिक बताया बनाया क्या रेवोल्यूशन बनाया डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में लाइसेंस चाहिए तो इसलिए हम लोग आपको काम बंद करेगा और क्या क्या कागज काउंसिल में आ जाइए बनाने के लिए तो उसका बाद में आप खोल सकते Kalaisan udah tahu ya itu? bukan alok-alok तो अप्लाई करने पड़ेगा
ऐसा तो नहीं होगा बिजनेस होगा। हाँ, 3 साल आप लाइसेंस रिन्यू नहीं आप ऑफिस में आ जाइए, ये लोग नाम क्या क्या और सब कागज अगर होगा तो हम लोग लाइसेंस देगा। हाँ, अगर अच्छा कागज मिला, क्या क्या एनओसी क्या क्या है तो हम लोग देखेगा। आप लाइसेंस होगा? हाँ? क्यों? नहीं, फुटपाथ में दुकान में क्या ये बिजनेस? हाँ? डेली 20 रुपया देता है। नहीं वो नहीं, वो लाइसेंस तो चाहिए दीदी, तो अभी तो बंद करनी पड़ेगा और बाद में आप क्या क्या कागज ऑफिस में लेके आए, हम लोग देखेगा। कहाँ? चिरापुंजी? नहीं काउंसिल में शिलोंग। हम मालूम भी नहीं है। हाँ, अभी तो ऑफिसर लोग बताएगा। जैसा सदर बाजार से 20 रुपया। 20 रुपया मतलब इंजन और टैक्स हफ्ता में हम मालूम नहीं कितना होता है। डेली 20 रुपया करके खुला देता है। अब यहाँ पे रोज हाँ, कहाँ पे रहने वाला है? हम इधर का रहने। na kaliang jungi la dan sahang ni po ichamati kini kaya yo but na kaliang ka council ni lawan dekat yang in charge jong ka taxation dekat ke enforcement the officers but ni na kaliang ka council ni penparu jikamen mentasni la yo ban pendap ban one checking inspection ni kini ki arteli ki caka kamtam ki caka badan hapo khaput India Bangladesh ta kadeka po shnong majai bat hangi chamati tingi ai khuble kerpang ya gajing ya don lang jin semran lang nakaliang SDPO jongka sora civil division i SDO nata ai khuble kerpang ru ya ki samla jongki ni ki atli ki kenhun seng balang ka Khasi Students Union la mikmat dai president buat nakaliang ka HANM la mikmat nakaliang finance secretary badai jong ketika South East Khasi Hills tingi ai le kerpang yakiru balai don lang bat nginadu nama jai hadu ni chamati te kuman shipen kenmau ka jing wan jongi mentaru ban hiarsa ni chamati kalong shibenta kumban kenmau yakawe ka jingja bangim dei ban klat halor ka jingsha shimno ekamensim balului jongwei usamla uban naga kenhun seng balang KSU dan kendat senamenta utadi usamla lorshay nyota te kami hak kami kini ka jingja ya kebala sya penensau bat hadu benda dekut kemensim hangni hi kini ka yo ya kebagila mi kini ki kelajat kita khar ki babun bat kila bom penensau hadu benda kelat no te kani kam pat shimla kelet nak jimut jumkhat jumi bat dei halor kini hi kimat bakini ki samla ki wan bentlong jelang nak kamta ki babun ki daw de siki issue ki bakta hejai benrio habar khamtam baide khai khabar ka jing wan khai bi an jo ki bomdei ki trashnong bat ka ba arpat ka jing wan tre bat buhai shnong de ki bomdei ki trashnong ka ba ki don kam de se ya ka labor license bat ki wewe ki kot islam bat khamtam ru kini ki bon khai ki bomdei khasi ki don kam ya ka trade license
te ka jing bit biang kini ki kot kisla ka ngi i bakalong thurmor bha kom trekam hakini ki thain but namat ka tau nakaliang jungi ni wan her mentasngi but nakaliang jungi la batha iki officers jong council ki yo superintendent jong enforcement ki inspector badation ni ka thain shini ka area baki deban one ban penlong ya ka regular checking but inspection hoi ni suthu bakum council ni mat chibun jing sabe de baka jingdon ki staff le se ka manpower ni duna ba ni don tang kumban ru khomut tam ki enforcement tingi dang tulot ba ka jing trekam de wala ka taru da kumnu ngin treshtom ya ka ba ngin shim kya habe de kini ki mat ki ba konsan ba kum council nginum ailat ba ki barjala ki chuan ban yo rungkhle dane ban yo ban le try ya ka khai ka pateng hangni bat ni kenturu ya ki pai khasi ki jungi lada ki badan napok ka hima sora lene naka ilaka maulong bat nakini ki area nene na dong na khan siki para dok prasnam jungi lada ki don ya kasap seben khai ki don kasap ben le business ki di ban wan ban le try hari lajong mdei ban ailat ikiwe namar ba ngiru nginamla ban shule kumne hakiwe pe ki jaka jong shari nongwe ya ka bale se ban shule bu tang iwe dukan red ru singinamla ban yo tena so ba kentu ba kin ngin be yakini dah ka bangin kene ya ka kam jongki kata ngin kene ya ka jakpo jongki lada diki badia madan lada ki diki ba shong dukan lane hakano no ka business ru ngin be yaki dah ka bangi kene ka jakpo jongki te na kentu ba yaki badan sab ikam khayi pateng so bahawan chakani ka dong kan ka thain bakin sedang ya ka kam bat nakal yang jungi ru ngin yo bani kershan nam laki babon ki bentah hisin bakhayi ladai barit ne bahe ki don kam be ban yo ka trade license ladai basyong surok ne basyong madan lane basyong hadukan ru ki de ban yo trading license te om tang kata ngila batha iki baki de ban khang na shwa menta kat bompat biang ki kot kisla but kidei ru ban penbiang ni ki kot but kidei ban wara sha district council Shillong kabaar pat ban yo ka trade license kat kum ka rules haka trading by non tribal regulation act dan kam ban yo ka nusi na ki nong sensasnong na ka hima kabalai pat bakin wan khayi ki don kam ru wat ban le ka professional tax bakin don ye professional certificate but kani ka professional certificate ani ka kam baki ki try kata ka profession ki deban peni ka kam yu baki try te hangni ngisa suthu ki jaj business yu but ki kam yu baki ki try te namar ta kadau kini ki don kam basau pat kadeka lada kidei ki try dukan lani ki nong khayi ki bamdei ki khasi ki de ki khar ki barjala ki don kam ru wat ya ka labor license kani ka long ka don kam hadu kata anta dela dam don na pedeng kini ru ngilala ban khang no shwai ka jintrei ka jongki kat tat ondala ki la penbiang lut baro ki ko isla te kani ka de ka hubor ka ba ting na kalyang jongi ba nginam aili longkat balong ru ngi krishtom ba kum kini ki jingjang nginam kwa ban gi ba ki wei pat klem kot klem sla kin chu yo rung lai lut khayi lai lut kat pamon hakani ka ri jungi te kum ki MDC but kum ka executive committee haka council ko berapa mai mta ni shimkhya bai kini ni sukhya ba ringkat da ka jingkit kle ngi trai ya kini kap yang aru ngadang shu yo jingtip mentat hadin bangala keli ngala tokit bha niki samla hangni niki trashnong hangni habidi tu ka jingja ba la du no mensim jong samla lu shai hadin mangla yo bani keren menta masutu ba kita kibriu ki bayadon menta ha ka tu ka jingja le si kidang don te bat kimdon si hangni kidon pat hakiwi pat kijaka wat ngi yo jingtip ba kila sedang sengyo sa Hawaii pat te ngala batha yaki ban ada ka jingko sini bat nakaliang na jungi nginle ke badan kam
but kumju lada lap le kita ki badan benta but ngin pak marma kem yiki but kumju ru hakabede but kanika jing pensnow ba nakaliang jong sardar jong ka ilaka molong klem la shimkia ya ka kam le se balik le ujual ya kata ngin up shada la poi ka jing kho but ngin sale badan kam la dari ngin khot ya u sardar molong ngin hapan khot ban keli ban inquiry ya kani nomor ba kani kadai ka kam yap kam im kadai ka bangi sukhya du kata hadu benda du kawe ka mensim kam dei ka bakai te nganam shong thak but nginam shong thak nginam shong klik ti hadu benda lap ikini hibril but ru ban penstom yaki but banle badan kam ngi sutu lada kiya bian ki yo ki hat kamtam ki nong khai barjala kan don ka jing ta ko ma piong ya ka yo ka kot ka yo ka kot ka de ka baar pat ka de ngimbu ya ka yo ka kot akmat ngibu shwa ya ka jing shingan ya ka ri ka jungi ka yo ka kot kan sawan hadit la dala shingan ka ri ka jungi lingba ka khai pateng lingba ka tre kam tre jam kamut kan sapwan hi ka taka yo ka kot te ngi sukhya ba habede kani bangi lap kumne but dangshen ru ngila yo economic executive committee bat mai menta ngimshim la shong thai masin shimti tang shitayo ngila her shepo border block 2 namta ki shnong ki badan kumba arku artali shethe balle pensngan ki wat hapadeng ka jingsha penwit haki garbi te kani dik senjaman kong baar ngila lek khenra trading license hayodu la lek shari boy district but mentang ngila wan chini but ngin sapentip lanu ngin lek salashim toyo but nginem kwa ban pentip lupa but kidang bun ki jaka ki barjela ki kensngan ba ki ken keluit ba ban wan chini ban lek kalomon re ai ba kintip ba ngingin nam ai la ta hakani ka executive committee ba thamai muta tang hapo saubanai ngilala ban weng lani ban identify lani ban itu kinu ki jaka ki ba ki don kinong khai barjala ki bam penbit penbiang ki kot isla but kani ka jing bam bit bam biang ki kot isla jom ki ka pen i ba ki yu roi but ki ken ben ya ka jat namar ta kata ngi nam aila kum kani ka behavior na kum kani ka attitude jom kini ki barjala bakin wan klem kot bakin ken chingai ngi nam aila pi namar ba kadi gaju asli ka bangi wan inspection shani ba chamajai lawan shana majai le si kindon kini no khai barjala kini khi ki ban pentip le session ni bang la don bangi le ka penlong iki le si ka tu ni ban khang ru kadi ka pen artatin yangi ka jing khang ka jongki ka de be bom be kot yang rasla le habidip kini ki dukan ki bakhang ila pha yaki officers jungi ban issue ya ka show cause notice bakin ta hakani ka jingkhang yeng ka jongki but jingkhang dukan ka jongki but khnang ba nakalyang ki kentip manu bawan mentasngi but ke ka kamera maki ki ban le ban yo beli be dukan la ban long kumta haga jing ya nti khamtam mane po majai ki donru ki khasi we are ki bakam phiru lai i plasaki kata but ngila itu akibat syukam but akibat ditrai sisa ngila itu but ngikim shimla sngap ikta kinongkam ngila le lah kamram ban khang di but kumju ba apa lap ru shem ru ba kidon ru ki barjelah ki ba la yo kurim daki long tumi khasi bat ka keteng kadai keteng jong ka kurim ka ba unong shong dukan uba putrekam ba tu de barjelah te kup kini ru kidon jing kendu jing mene but shim lakut tang kata bin snap hendai kidam bun ki kot isla ki bahap kin hapan penbiak ka jing dei jong ki armut hendai habai dei bat ka khai pateng bai dei bat ka jai bin reu jungi ka ya la ka jong ya ka ba ki hap bi ben dan ka bat kot isla kani di kawe ka bental sengi hap ban ra nakaliang ka jungi haka executive committee hadin misiam kumni ingin perkhat dikinu kila kunti in kaula but ingin persyang menwara diki an ki bas kem ki ba kleinbor council nam taban weng ni jinge ka ba aru ka debi bendon
hangi kum kibrio ya kanika mensimban kentak ya kum kini namar lada ni pediang hi ban ai yaki brio banabar bakin lekat baman hang ni kani kan kata om tang ya iwe angut kiri kan kata hi yaki babon balak nakaliang tungi yaki bangila la hi ban tip bat nginam aila let's say ki ba tip nginam la banong re ya ka an ka ba klan ka ba tikna ban la ban weng di jing ngin yo ban wan ra let's say ka next meeting jong ka komiti ban pakhat kon ngin pe mengin nakaliang council nomor kumnu kan ngin la ban penon kam ya kan da ka jing tre kam jungi bot ka trade bot kiwi ki department te ngin sa shikya bat ngin persyang ban wat kilat komiti ke ku hatam bangin wanra ki an ki kendon baskem ban weng ni jing jong ka pinami